Une u dei u samla uba kyrteng u Sahil uba dang 19 snem ka rta. U la shah siat ha ki pulit da ka pellet gun. Katkum ka jingithuh jong u, ka jingjia ba kane ka jingshah siat ka jong u ka jia ha ka 20 tarik. Katba ki phew hajar ngut ki samla pule ki mih ban leit sha Parliament ban pynlong ka jingïakhih bad ban dawa ruh ïa u Education Minister ba un resign noh na ka kam minister jong u namar ka jingleak jong ka NEET paper. Te u Sahil ruh u leit ban ïashim bynta ha kane ka jingïakhih ryngkat bad ki paralok ka jong u. Hynrei u ong ba kiba ha ïing ha sem ka jong u kim shah ïa u ba un leit shane. Hynrei namar ba um lah shuh ban peit, ki khmat ka jong u kim lah shuh ban peit ïa kane ka sorkar kaba leh donbor sha kaba palat, kumta la pynlong ïa u ban leit sha kane ka jingïakhih. Te katba ki dang ïaid ïa kane ka rally kaba jai jai, hynrei kynsan kynsan ka la kylla long sha ka jingïakynad. Te kumta ki pulit ki la sdang ban shoh ban bam ïa ki samla pule kiba pynlong ïa kane ka jingïakhih. Te ha kata ka por ki paidbah ki la sdang ban ïa pait ïa pra namar ba ki tieng ïoh ba shah bom ha ki pulit. Te u dang rah bat ïa ka lama India, katba u dang rah ïa ka lama India, ki pulit ki la siat ïa u da ka pellet gun. Te hadien ba ki pulit ki la dep ban siat ïa u, hynrei kim peit shuh ïa u. Te ki paidbah kiba don ha kata ka jingïakhih ki pynkit ïa u sha hospital. Hynrei mynta une u khynnah u la kham khlaiñ bad um lah shuh ban ïohi ïa kawei ka khmat jong u. Hynrei ki pulit jong ka New Delhi ki kyntait ïa kane ka jingjia bad ki ong ruh ba kim pyndonkam ïa ka pellet gun ha kane ka jingïakhih.